ba Garrett Ellison Dice IS District Magistrate ke West Castle hadin bala yo ching tip ba ki don ki balum pisa ne ki reu shimen ki betere business kali kamai ki bakit ye ki mar ki mata bat ki mar bam ki reu shimen menta kasngi hat majai ka khatnyau terek ujiliu arajar pesan ula penmi da ka hukum balak hang persya ye ki nu ki kenhun kum ki seng bahalang ki reu shimen ki association bat ki wei bakin lum pisa na mar ka ta shibon ya ka kamai ka ji ya ki nu ki bale persya bat pen ken ken sha pen chitom kat kum ki kendon jong ka BNSS Act araja arpulai